ba pynban. Hynrei na ka jingkhlieh, na ka jingkhlieh ïa kita ki kam kiba rim ha ka por ba nga long CEM ma nga. Phi la i kot khubor ïa kane ka sngi ba ka la mih kata ka jingkynthoh ba dei ba kata ka jingot kilo ka sdang ha ka por ba long CEM u Bah Ardent. Kiei kine nga tharai phi la sngewthuh. Ki dei ki jingwad daw. Mo ban pynduh jingshaniah. Hynrei ngan ong to ngam kwah than ban pynksan ïa lade. Khie leit kylli na ki nongïew, kylli na ki nongrep bad kylli na ki nongthied kin batai kaei kaba u Bah Ardent u leh. Bad nga la pyrshang ban batai ïa ki. Balei ki paidbah nongïew ki ïeit ïa u Bah Ardent haduh katne katne? Nga tharai dei ba ki la ïakynduh kam. Lada dei ba u Bah Ardent u sniew ha katu ka sngi ba nga rung sha ïew, kan ym mih phi ka jingpyrta kumto mo. Haduh nga la sngewlehraiñ namar nga leh infantry. Ma sniew nga awpra ong ki nongrep ki nongthied. Te lada dei ba u Bah Ardent la leh beiñ ïa ki te ki la dei ban kawang da ka sohsaw put ha katu ka sngi. Te kita ki dei kiei kiei kiba sdang ha kane ka jingïaid lynti. Bad mynta ruh ha kaba dei bad kane ka reservation policy, ka sorkar ka skhem ka jingmut, ka jingmut ka jong ka MDA kumba ka paw ka skhem ba kin ym pynkylla. Ka skhem katkum ka jingkren ka jong u Chief Minister, ka skhem ka phalang katkum ka jingkren jong kita ki partner lane ki paralok kiba ïatreilang ha kane ka sorkar. Balei ki sdang ban ïaratai naduh mynta ka sngi? Lashai bad lashisngi ban pynsngewthuh bakla ba ka jingïakhih jong ka VPP ka long ka bym don nongrim. Hynrei ka dei ka kamram jong ngi ban ïathuh ïa phi iwei pa iwei ba ka jingïakhih ka jong ngi ka long kaba beit kaba don nongrim bad ka bym don jingpyrkhat sniew da kumwei pat. Naduh ka sngi kaba nyngkong ngi ong ba ngim kwah ba ngin tuh ïa ka hok jong kiwei. Hynrei ngi ïakhun ban ïoh pat ïa ka la ka jong ka hok. Kata ka dei kaba ngi kwah ban kren shai. Mynta ki la sngewthuh ba kane ka jingïakhih ka la sdang ban khlaiñ. Kaba sngewphylla ka dang wat kita ki MLA liang pyrshah kiba don ha kawei pat ka party ki sdang ban pynsngew ba ban leh shongshit kum kita ki nongmihkhmat paidbah kam long kaba dei. Namar ka lah ban wanrah ïa ka jingïapher jingmut hapdeng ar ki jaitbynriew. Kine ki paralok ki jong ngi ki tip ba ngim kwah ban ong ban dawa ban pynduh noh ïa kata ka hok ka jong ki. Kim sngew ei haduh mynta. Ngi la ïaid katno mynta ngi la ïakhih ngi la ïakren ïa kane. Dei kine pynban ki MLA Khasi jong ngi kiba kynshoit ba u Garo un ïakhih noh nangtai. Dei ne em dei ne? Dei na ngi ki sdang. Dei na ngi ki sdang ban pynmih ïa kata ka kyntien ba kan sa mih shi mih kata ka jingïapher jingmut. Ba ka mut katne ka jingeh, katne ka jingbakla, tang namar ba ngi don ar ki jaitbynriew hangne ym long shuh shuh ba ngin dawa na ka sorkar. Ngi khlem leit pynrem, ka khlem mih ka ktien pyrshah Garo na kane ka jingïalang ka jong ngi bad ka jingïaid lynti jong ngi. Bad kan ym mih ruh da lei lei ruh em ka jingpyrshah ka jong ngi ki para Garo. Ngi dawa ïa ka sorkar ba kan pynbeit. Bad ngi ïakren ban pynsngewthuh. Kane ka reservation policy ka dei kata ka bhah thungkam. Ka bhah thungkam. La don ka jingïapynbeit hapdeng ki nongïalam na ka jaitbynriew Garo bad ki nongïalam na ka jaitbynriew Khasi ha kato ka por. Hashwa ba kin mynjur ba kin ïa don lang ha kane ka jylla. Ba kane ka bhah thungkam ka dei ban long kumne. 40 la 40. Bad dei namar kata ka daw ngi ong ba ki nongïalam ki jong ngi ha kato ka por ki la kham leh kyrkieh. Ki la kham leh kyrkieh. Balei ngi ong ba ka jingdawa jong ngi ka long kaba shong hok? Namar ba ngi kwah ba kata ka jingpynbeit ïa kane ka reservation policy ka dei ban long katkum ka jingdon paid. Dei ban base na ka demography. Dei ban pynshong nongrim ïa ka jingdon paid. Bad don kiba pyrshang ban batai ha kine ki sngi, ban batai ha kine ki sngi ba kata ka long ka bym don nongrim. Hynrei ngin ïa peit, ngin ïa peit kaei kaba jia ha kaba dei bad ka reservation policy kaba ka sorkar India ka la saiñdur. Phi, ka sorkar India ha kaba dei namar ki Scheduled Tribe ka reservation na bynta ki Scheduled Tribe ha kita ki central establishment ka long 7.5. Nangta ka reservation na ka bynta ki Scheduled Caste ka long 15%. Nangta OBC 27%. Kumno ka sorkar ka pynshong nongrim ïa kine ki jingbhah ïa kine? Naduh Scheduled Tribe, Scheduled Caste bad ki OBC, ka base da ka demography, da ka jingdon paid jong kita ki kynhun kiba pher kiba pher. Ngi kren mynnin nga wan meeting, ki don ki para MLA ki ong na katei ka thaiñ, ki ong ngim tip Bah Ardent wan wan meeting namar i u la shu bun kam roster beit. Ki ong ki. Namar ki tip ba ngi dawa ban pynbeit, ym dei ban pynduh ïa ki. Ngi khlem ong pynduh noh ïa ki la biang kato. Em, ngi khlem ong kumta. Ngi ong pynbeit ïa kane ka jingbakla. Te dei namar kata ka daw ngi kwah kein ba ma phi kiba don hangne baroh phin ym shah ïalam bakla. Ong ngi da khmih lynti ba kito kiban leit sha ki meeting ruh kin ym shah ïalam bakla. Namar ka jingthmu jong ka sorkar ka long beit ban ñion ïa kane ka VPP bad ban pynsngewthuh ba baroh kine mynjur bad ka nongrim jong ka MDA. O kita ki seng riewlum kiba dei na shane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ki ong ngim kwah ban kren ïa ka reservation policy namar ka long sensitive palat. O, ka pynkhih than ïa ka jingsngew ka jong kine ki para. Ki sngap jar jar. Nga i pat ba ki sngewkhia hana ba ki im biang ka GNLA. Ki ai khubor te hana ba ki sngewkhia hana kita ki nongïalam jong ngi nangne ba ka la sdang ki im biang ka GNLA. Kaba mut ïa ka jingeh jong ki samla ka jong ngi kiban shah ktah ha kane ka jingpynbeit lane kane ka jingtreikam jong ka roster katkum ka present policy. O, kam long ïa ki ba kin kren. Ki im ka seng lehnoh shano shano, sngewkhia ki seng riewlum jong ngi. O ki paidbah, o ki paidbah, lada ki la rai naduh ka sngi nyngkong ba kim kwah ban kren ïa kane ka issue namar ba ka long sensitive. Lada dei ma ngi ka VPP ngin boycott ïa ka all party meeting. Balei ngin leit sha kata ka all party meeting? Namar ngim kwah te ban kren. Dei ne ym dei ne? Balei mynta pat ki kwah? Namar ki peit, ki peit lyer. Mynta te nga tharai kin ong ade, i long lada ka long kumto. Ki peit da kato ka sngi nyngkong ban ai shithi, ki ong, da ka long kumto te kim ïoh jingkyrshan. Nga tharai mynta te ki score jong ki ki la nep, kam long, hap ïa kren bha. Namar balei? Lada jop ha ka jingïaleh kin sa ong ngi ruh la dep kren te hapoh ka all party meeting. Ngi ruh la dep ong te, ym dei tang u Bah Ardent, ym dei tang ka VPP. O ki paidbah, ngim kwah burom. Tangba kaei kaba ngi la khlei, ka jubab lak ha ka por ba ngi ïalap election, haba ngi pan ïa ka jingkyrshan ïa u paidbah, ngin pyrshang ban ïakhun kawei hadien kawei.